Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Katamasa peninam ya kitiar kitar, kijingbam, kasyat bat karwai tenrai, jong kajat benriu khasi, ya kepada tip kum ke Monolith Festival, hakmat kalau kentang kepada hamau plang, kalau sedang ban songshit, namar kipat ba kira sedang ban yatut, hakasngi kebaar, kepada minta kasngi, kapratrik, ulber arhajar arbusau. Hakini kasngi kebaar, kerensan kepada nak lempung ke jingerwai bat kasyat tenrai ke yat bet nadu kapor kat wei beji minstep hadu kendai beji janme kat ba ki dukan bam ki dukan de ki tiar tenrai ru ki yat baro hisngi haga ba ki pat ba ki bawan haga ni katamasa ki sngotenat namar ki yo ban penlut ya kapor baro hisngi. Ya gani kata masalah pelipat ba do sembut menteri rang ba ke jela uba preston tensong min haka henyo terik bat an penkot lasai ke sengi ke kendai terik da menteri rang ba ke jela u Konrad Sangma. Habayo banyak keren bat uwei ni ki kaitor ya bala tip kumuba kit sang peliang uba dairu unong ruai leni unong elam jong ka kinhun somersault ula penpau ke jing sungu kemen haba ula yo ban ruai biang hagani kata masa namar kani kata masa ka Pynkynmaw ya kipor ba Longshwa ya ka minta badru ka lasai kat ba uba Alan West khar kengor uba pet ya kani kata masa ula penpau ka jing sungu kemen haba ki pat ba kilawan sya kani ka jaka ban tip ya ka tenrai ukhasi ka bala peni ha kani kata masa ule athu ru haba ki Longkmie ki wan na ka riam tenrai ha kani ka Monolith Festival ka Pynkynmaw ya ki Longshwa. So I hope you Yes. enjoyed the entire Enjoying it. setup, the ambience. Visit the places and all. Very nice. For how long have you been in Shillong? More than about 2 years in July. Okay. She was Good. here before. Okay. Very short while, but this time it's hosting on this. Yeah. So what's your impression on the I fest? always like in this place about Shillong. It's like what I like about it is keeping their traditions and all intact here. They don't want other country things and all. No, whatever we have products here, they utilize that. That I like about Shillong. It's like bamboo products, all the food. We visited all these villages that Yeah. That, where they have been and all. It's very beautiful. so Every year it's like that. we started the first one in 2013. Okay. Then there was a gap of 3 years. Then again in 2016. Then in between there was some problem, we couldn't hold it. Okay. So again this year. This is the third edition. Okay. Yeah. And yeah, we're trying to improve. Yeah. And, Congratulations and best wishes for the future also. thank you. I think you do it every year actually. Now they'll do it every year, no? Yeah, the intention is to hold it every year. And
The other plan is that we have this set up here. If not throughout the week, at least once a week, maybe a small program in the amphitheater. This place is located just opposite the Saget Grove, which is already a famous Yes. tourist area. Yeah. We've also visited here before. Not this time, but this first we came. We came we took a round and then went. Okay. So yeah. So enjoy Yeah, thank you. the food part. Yes, we had we second went part there also first. we'll go and Okay, have. okay. Wine also we tasted. But they've already finished that Rice beer. blueberry wine. Oh, blueberry. Blueberry something berries wine. It's very tasty. We took Even, it. even in the thing in these huts, no, in the Himas, you will get there. Good Some one. of them, the good one. Good one. Yeah. Okay then. Okay. Okay. Kebalan was ngi ko ben kan bet pi mentah ni ha ande ka dekas ngi ka baar Oh, ha. pi tu le ngi kalong kumno mentah kas ngi na kong ba kasi baar mentah Menin kasi di kabus tunat ba nakalian jungi kinong peniat yang ni kam dap da kajing kimen ba kajing tuat yang kibri menin ka first day kolong ka ba babon te ka ai min sim sibun ingi kinong peniat hamtam ba kani kajing pelong ka monolith mentau snem kolong hadin prasnem te kadang kajing arta tip mo kan long gumno kajing wan yang kibri te hendai nak ba pet menin ai min sim sibun ingi penslor ingi but dap da kajing kemen ba kani ka monolith mentau snem kolong ka job ya bet ya bukti bat ka job mentah ka singi ka ba aru finapet ngakam milti kan ni kibri te ngasara gibri la up milti kan ka kam kan ya kan ka jing pelong ya ka monolith apa mau plang but ngasara fila dan hangnya nadu mestep ki bre ki wan banya simenta da ka jing ki mensiam baki e ka culture lejo kaba itnat ya mentah ka singi ka dei ngakampai perhat ba ki na school ginwan kan ni kidan ki school ki bangila invite na kidan ki school ki bawan hinaka naka monsol halajong te kaba itnat bagi ni ki na school habang ay kren bat ki ong ba kajingwan joki ka kajing trang ban tip ya ka culture lajong te ngasngo ba ka purpose lani ka jingmut ban pelong ya kani ka monolith kala long ka ba saiso nor ndi tang bagi breakin wan ban ya sutenat lani ban ya muja ngatrai ka hikairu ya kisbun kiki kidan ki program ki bala pelong kerpang da iba Desmond Harmoplang habang syong hang tu ne ba itnat si syai na school bagi plek jumut bat ki keli jing keliru sapang bon ki ki ba de ka kalsel jong ni tingas no sa si sen ong ba kajing pelong ya kani ka festival apo mau pulang ke monolith haus nam arjar apsau kla long pa ka job namar ba untang ban pensobahan re pan ai jing hikairu sibuan ya ki longden jongi ba itenar gidon kilong kemi ki bawan ru mendai tang kilong kemi hendai ki riu temen bawan ki ba phong to ka jain kup jong ki mo ti habang ay kren bat ki ang de hangne ken bangi ni sutenat de hangne ken bangi Pynkynmaw yang ya ka Longshwa nang taka pen ki im ya ka mensim jong ki ban sarong ti la ka jong ti ngasudap ka jing kemen ndai tang mga ngatrai barok ki organizer ki bedon kiti hakani ka festival tam ka Khasi Hills Autonomous District Council ki nakaliang CM nakaliang ki EM ki MDC barok ki nang tray hapo council atang idap na kajing kemen ban UE yang nika response ka babaha ya kajing wan jong pajba ban ngatrai la sai ka sing kan ka ba ka kam ka ba hiang ni nama ba ubri unbon ti ngatrai kum kajak menriu kadi kajaka ka ba niya kendu sisin lamu kum ni don kajing songan bat ka don kajing sarong ya la kajong kai ti kajaka ro ko itenan ang ni pinpet ang ni hadin hakmat ndai tang para mangi ki turis na jengar ki wan kung kike terus na jangan piyo ki buon pi idon na po France idon na po Sweden idon itu menai bawan na po England ru ti sutelat ba hakaju kapor kani ka jingja ka penlum penlang ingi kum ka jaj menriu pada hakaju kapor ru ki bri ki bawan na bar mo ki turis ki i kata ka jing ruspa jang culture jong ikan ti hawi kaliang asmo ban kenturu ya ka discouncil nga dei tang
ubrio uba ka council ka ay nga kajingkit kli ban pet yang ni kam ban yarap ban peniat yang ni kam ngalong kum event curator ti ngadi ubrio ba peniat ki program hang ni ban penting kenapa ka Monolith kan ya bet na dong sedong kan di tang mga ngeben ka kunhun nang ta nakaliang council ru kitris tom ha nakaliang ka rockski ru kitris tom ha ti kan ka combination ru gibri gibabiang na try ka pelong ya ka festival ka ba ya bet ya nanti tang ba haba khadu hi nga try ka jingwan yung pajba kadi ka jingwan yung pajba bat ka jingwan hang ni da ka akor ka buram bun ki ong lasay te yo kumar ay mo ngam tharay na marba Kibri gibawan kan festival giwan laka jing burom he te kaper hot mo isi sa kan lo ni ong don gibaong ba ka sarkar ka pulut ka ay ka pisa tenre haba pi ni ngangas mo ba ka pisa kam songdor khmat kan ka wajah kan ka jaka gini gisni kan khamtam bang ong ya pi ba kam de tang kajing song ba ndai kade kajing phaidien sa kajing snowthu ya kajing koridor jaka tenrai pat kajing hikai ru iki long di jongi kum gitu ki knarit man ka free ong dan kam basta bayrong pi kajing mot kade ban lum lang ya bro kat bala mo nak takadaw ngimbu ya ka entry fee kani kade ki jongi te ka kam jongi ladang ibu entry fee te kala long no kum ki festival mo ti hande hangne nginde kren ya kata kayo nong du nong de kade kajing ailat ban ya wan lang bro ken ti ngathai hai tai ru kom la ban pensongnya ne ban penkutnya ru ban ong ba kan ka jing pelong ya ka Monolith hang ni ka kadai ka kosongnya bat ka ya hab bat ka purpose ka bat ka objektif ti nakaliya nga ka rupat ki pajba la sai kasi kinya wan mo ban simbentah kan ka Monolith arjar afsal nga tikna ba finali phai salayeng hinumli phai thli lam ong nakabatiet ikitiar gitar ndai da kabayo sibon ki gijing mot na kani gijing ja ni ket ki bapla halin jong usdam baar berkong baar tahu balai pat long ki ba pion rak ba kampla ni kidon ki program ko ong ya fi ba la pelong dai Professor Desmond Hamokwa kiba plate jing mot akaban hikai ya ki khna ya kiba hau arja kan ri ngila wan ra hi tenre menta usnem ngila kampen buon te kini kila terikam ha ngai imene lang ta hakliang kabam ru ngila persiang ban yo variety ban yo ya kajing ya simbenta jong borok hot ki than jong ni kadi hasi jongi setelah na po jante hill ki don ki bawan ya dia bam te nang ta kai ki tu bakit ya kibre menen ngi kade bo benang suara mentas na em ketul lali arja kan riu ngilali hot tadi ki kibre sutenat ba bat ngida pentikna bahu ni arja afsar kide bandon kan tengah i kibre sutenat tu hot ti itu kide ki jong menor mo ya bang sarai kim do yale fansu menta patpoi surok hot bam patpoi surok ba kisnong kita kide sepok kiriat kiram kisnong riwar ju tendai ke maksudnya kalau kata tapi kalau bagi faidian sa menor kapan sutenat ya mensiam jongi mo ti hakane ka festival hi kadi kata ka jing Pynkynmaw ya menor bat ka jing persiang ban hikai ya kini gilong dien jongi ba kide ban bat ya la ka tenrai kan kamtam hakane ka juk ba ikhna samla jongi ikhna rit jongi kisya influence hakane ka global culture mo ani hakini ki por bla dep lete ka influence ka Korean culture yang ni kidon ki kena bam bakwa banang karo komeriam along ki Korean mo tingi sa influence ba kan ka culture ko malabar ti kom gini ki kita kan ka phang he ka de ban ong ki khun samla jongi ba ngim khang mo ya kata ka perthai ka de ba mentale ha ka teknologi pimla ban khang ya ka jabi yang jong pi tambah harju ka poru haba ki ple ki jimut jing pekhat ban pediang ya ka i ke babha jong ka perthai ndai ha ka ju ka por gim de ban klet ya ka tamrai la jong kan ti nakalian jong ka dan ban ongkum ni ti sa sisin kerpat ki breu wanyalam ki khun ki ti hangne ngaling ong da fiawan wan da ka riam tamrai wan da ki jain sem mo kamdam ki Longkmie jongi ti
Ti kan long ka pen ifu yang su ya kan ka festival. Kani ka stage ni tu juga long meeting jong ba person menen kan ni mata kalau pihak bet kalau kata baru cis ngibat pi penrai pensat kani stage. Ki program ki sedang hardway beje stem. Ti hardway hadu si beje arbje ki dong kijing syar. Akan ni ka kai kan ka lempung ne. Lempung. Ti kan dan ka break si kenta. Ti nadu ti ki por ar live beje pang la sedang sa kijing kadang ka jing pen i riam tenrai mo nang ta hang tu kindan kijing ruai ki bagi ruai simet marwe bar khamjan met sibet kidan ki kijing penbernyai ki pajba kijing ruai ju kin huan mo sibet jan met en penkut ya kan ka festival da kijing ruai ka ban nginyo naki pen huan daminot ti la sai ka singi kum tu hi kijing syat men step men singi jan met kindan kijing ki kin huan tem ki paponam jong ka jela jongi but lasa kasi kin penkut ya kan ka festival da ka performance ni ka jing tem jing put jongka kan pun sama sol Kita nak teli kita kapsel. ha Pi lain baik lang ya bansat bandrai na jentian na garogil ro. ha ni na kan yang ada council na po hasil kila invite ya ka Janti Hills but ka Garo Hills bar ka bastuna kidan kiwan ya simbenta Bansat bandrai. kiwan shot one try but hakalang kabam rong ni ailat ki begin bu UAR gitu kan tang makan ka ikut kan ka inter cultural exchange mo ningkong para mangi hakaju ka jela ti le si hagi ni kisna manwan sa le ro ikani bat ki ki jela ane bat ki kiri ro kumju Selesai ke disikut. Wan cumi start. katul ka program balabu chief minister one live je jing wan juko ka de ban kop ban tadi ban penkut ban yasim menta ban wan ban pej ya kan ke baja po mau pulang menta but rasai la kan yang usia mau padi film kan ni di na kumukri jang state la dawan ni kadang ka jing sutenat nak yang pajba badu haju apor ban peni su ba kan ka kapang ka bayadi bat kan ka jing penek pensa ya ka culture kum ka jelar ki di ban sim ya ka kum ka priority ban snai kini ki polisi ba penting kin ba kalsia kan lang ba im but ba ki ba koridor mo kin lang ba ine yaisa but ki ban katakan ban penting ba kalong brio man brio ni kan ko bersay kalong kat kum ba ong khasi mo kalong ba pensong dor hagi values ni ani ki jingong ba bahag ni di nakatadaw la uwan ko chief minister ni kemen but ni dak ni tiru ba ndawlik phai nang ni le si bon ki ba umtip sa panggajat benriu hasi jongi undalik phai ngai sa yo sibon ki Kalau teli kidukan baro ne kidan ta. hangne kidukan bam kidan prapotli kini kidukan basong set bang nem ta kidukan be ki tiar tengrai nang tam de tangkat ta lada don kidukan ki bam de ki tiar tengrai tu ndai kidukan ki bla seng daki kena samla hasi jongi kami kan bang ong bang ide man promote ya kan ka local entrepreneurship kasengkam sengjam lajong hakani ka jok ba kakam sarkar kala duna ti ngathai tum ka jek benru ru ngathai la haban phai khmat sakani ka jing pen seluruh ki samla jungi ban seng ki kam ki jam lajong hangni ngaju ong ki berbor wan ye sementa kila mandi la dembok ba la da fimdi baru mereka basutna ulang ba ni ai exposure ki ibre buan hangni kin tip kan kembang ki iba yang hakatu kapor balong ya kan ka monolith arjar kan rio tengah kali ngolong kumno yang ngolong kumno kadi mo kadi kathir kali yang kabiang hiba alan bang biyong ngamsu ye namarba hadin katu ngayo ki order babun janman katayo kibre ki please order ki tiar jonga te nakatadaw ngong ba lada ladi hne kemot kedong ka ba setelat ka ba kemen Henry kabakongsan kadi ka ba ka exposure bangi persiang ban ay kini ki local Kinong shot kanang baro labu program. kinong shot kidon life group Program. nakendang ka rikasi jongi Kinong ruai. ti kinong ruai ti hakasngi baningkong kidan kumba kinong ruai marui kidan kumba sifongut kinong tem kunhun kidan kumba life group ti kunju la sai kasngi total baro te pikenken sifo lang life ki barwai marui barki group lai ki long kentai group kan ti ngathai da kani hingla monra i kajing sultanat kani ka jaka but kumangiyal hangi pet ba ki sultanat nang ta
sa sisin bawa mi pi ka ba itnat ne kalong kajing simenta jong ki khna ret but thrai hi kani ka monolith kadi ka event ka ba namta ka yin kasem namta lada fiwan kun si sistem bu kadi ka festival ka ba sultanat ka ba katakan ki fiwan ka for ka buram balik phai ru ka for ka buram Tapi sebun baran ya ka por ka jumping sig depan. ta khu be sibun next year ngi second dia Hata. sallam i wei sebat ki Kong pi dei na snong pi. Ni dei snong trai na soyong. Te ngilawan sapat snong song. Te ngidon la ka jong kaseng kasih nong song. Te ngi snow tenat ya kane kejingwan jongi mentasane na marba. Ngi snow bakalong kata-katan rai. Kita ki teman kisan ki Longshwa Manshwa ki ba seng mah te ngiru ngi kwa. Ndai ne ikno bangikup ro ngi snow ka don nongrem. Hakata ka jingim ka jongi ngam tenrai kun kasih kara. Pion ene kno. Ni thiet nang tai. Kup tama. Ikong pat pi delang aju. Lahai ka jo ngi de na soyong barar ngun bat ngi de ngi mentapat ngi syong hapo nang mensong. Anong mensong ro ngi la long trai snong hi ngi man ngi la don la yeng ka sam la jong bat ngi la saru la sabun snem. La jan kot igi sa po snem po nang mensong. Ngi ru dang long khasi tun rai. Bat ngi wan sani ru da ka mesim ka bas ngu kemen bat ka sultanat namar ba ngi nyokor ya la ka jong tun rai. Pi dei separane uno. Ngi de shi para kan si. Ki semlang pi selang ka jo. Oh ka jinglian jungi na do menswa badang ki khun ro ngi semlang ni lelang ni thialang ni bamlang. Ka jing e ka long ka bakal dor ma po prasai. Mdan spa mdan tengkah lo ka jing e. Ka jing e ni ka jing. Kalong laisen menta pilawan teng mswa. Hoi ngi lawan. Pion bat kun pi tak piar hut. Ngi awan lang bagi khun kat bat ngi kumne bai. Ba ngut kat sa balik ngi lelang bai ba. Sai ru pilik. Pion biang la sai ne. Ala sai tingi mon shu. Tahun pertama. Hoi. Bisa kumno ba pi kene i tanrai. Baro pilek tanrai. Ngi dap da ka mesim ka basuk komen hadu ka ta bangi i ba ka tanrai la jong kadang ne kadang sa kumne. Boleh sebut kau. Hoi ta kumne pi ru kumju. Bisibun ba kit ni kwa mikro pi mentang dan hang deh ha. Cuma moklang Monolith pi wan hang deh pi dan program ne pi suan kai na. Kabenta ka jungi kedai kasingi ka balasai ka pot janmit dan regi wan hang ni namar ngi kwa man ai ka babatam khnang ba ki ai bar khait ki ba ji pun khre jungi la ka to ni sngi menta kin nong bi aj bet lesai ba ngin ai ka babatam ya ki brew ki wan hang ni ka festival ka Monolith festival 8000 pusau ka festival jong pat khasi bayar jong khun hajar jong kisau san pusau tli ki Hima badru ya kiwe ki parlok jongi nakani ka jela bat nakiwe ki jela ro ti haba ngapo yang ni ngi ski ka ba itnat idon hi ler ma ler pengat ndai ler khriat ti la sibit le menta ka de ka la sibiji ti hre sakat to kan ni ngasmo ba ngi iru ba kibon ki bre ki banang yawan ti ngi kermen ba kan ni festival kam dai tangga ege bangin syole kemen gumtu hre hagajing pet jonga ka de ke badon jing mot sibon compare nagi ki festival ki ba ngila ji ti nagalayang jong kunhun jong ka samasol ka patem ki jing bai tanrai ka jingmut ka jongi jing sisang ngi dei panwan tang lasai ngi wan mentan marba ngi kwa ban pentik na ba ki baro ka long kat kum ka jing ya bet ya renti bangin kwa ban ai kumang ong pi ya ka babatam ti ngi kermen bagi bregen wan lasai pat ke sap ki jing ruai mendai jong kunhun re ki jing ruai jong ka ri khasi hi baro koe Menta pion hang ne ki ba pisrat plat ban pinuan ban bayu pi mentan ke ba pi lap menta hang ne
pi kibun ki ai mungkin ki jaka shong so podoi ki ba ngam judo kham ikot kini ki thu enga ba ki onra an ki than phoi hendrei ke bangi yu ingi menta barabor la hasor nongondong matang ki yu iri kini ki so podoi ki basnar kanar hendrei kini ki snar ka sit ti kata gre gwe nang ta habangi kini ki yeng jong hima per ngi kala esna sani ba imat kala ya pele jingmut ba hakon rukom man pon wandur ki ba kato ka architecture ne rukom sna yeng jong ki briu ha ki por hendai kawan biang sa sisien te kolong ki bitanan te habang alet kinong ki ki jaka bre ki bede kini ki khnam kirenti badru kini ki sopudung bad ki ong target mo ba phi siat khnam kide ki ba ngimji ikot nrei mentang i ba tengah abuk arteli ban yo buka hieng man sa jingkan mau khnang ba bubun ki balang ru ki bawan ka kin yo ban sakhi ka jing ruspa jong kani ka lariti jong khasi te kilale bha te kasong pade hakinong wan mentang thaila kimwan te ka adege ege jing du nong ki ko khrawan ma sa stang singi bala sai te ngakmen ba ki babun balang khamtam kani ka pateng ko menta ngidon kam shwa bangin jam cha lawe ngidon kam ban sngthu e menor ban im e ko menta ban im adkar im kam pun kat kum ke jingkit kle pat ngin phai pade pat ngin kdo lenti la di sha lawe menta phi don hangne phi hima yum ta phi shong kani gre hima nong klau tinga ngade na ki ba ki pateng jong imo ki me pe padat par khot ki dei na sorarim ta ka por mai kendo yusim khna ha ka por ngire sadaka ti ong ana ba ka sorarim ru ka hap hima nong klau tang ong kata ka along ko dolnong tinga yo soru ba ka than ki than kan soru ki hap ka po ka hima nong klau ti ha ka por pingi thau kan ke jingwa ke jing kren hapreng jong utirat sing bat ka phanong na bat ka jing ai but ai bor ba ka jing ai men sim jong hapreng jong ki arngot ka jing roi ke bangi ya nirwai po dhaka ti kalong ki e ka jing sko mulung bat sultanat nomor ba ngam jutip ba kata sorarim ka de na hima nong klau ti habang awan nong ni bangi i to hima melim roi so e hima jirang bat ki we bowal runtu ki perlok sudah nda hima nong klau don da jing sutrai bi te kini ro ki don kini ki jing tho ang ne po ki ba penne pensa bat ki pen kan mau ya ka jinglong jong hima nong klau na do ki poring ter sing le se shwa ka tak poru kumno ba hima nong klau ka de sha ka we ni hima ka ba yalam ya ka jinglong jingman ne ri khasi menta de ki spas nem ki toy yu phin ai la sai ki jirwai ki de ki tu ki jirwai be shong shit ki pat ba baro ka da ka bangi ni ai la sai namar ki jirwai jong i la dangi ong dang jirwai jong i la bakla om de jirwai jong kun hun samarson re ga ne ga de ga jirwai kam taw habangi kita ai gini ki phangum ka pertasnong khun sinrang bar kum ta ter kumot badai kiri ki phang hi jong ga jep riu hot kiri ki jirwai jongi kiri ki jirwai jong pi kiri ki jirwai jong baro lang upat kari khasi bayar ya kari ke chotho ka balong Monolith festival phi yu amat wang na ha ngi yo ban roi kari ka sien ka ba ar menta ti ki por dengan thai dengan bakla du arjar khatsan kari lais ngi hi bagi penlong tingiyo ban yarwai banyapen sultanat yu patba ka sing ba ar dan re menta pada ngibu sing balai imat kala poi saka jimpen kut ha ka ahuni arajar ar besar tingi sipek long no sultanat tak kulis bun bakit ngin dang ikan duat phi la sai kublai